Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Brentford pyrshah ïa ka Wolves. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Wolves ka la lah ban pynlem suk ïa ka Brentford da 4 la ka 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u player na ka ri South Korea, u Hwang Hee-chan, u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Wolves. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Chelsea pyrshah ïa ka Crystal Palace. Ha kane ka jingïalehkai ka Chelsea ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 13 lyngba u Misha. Hynrei hashwa ban kut ka kylla step kata ha ka minit kaba 45 plus 1, ka Crystal Palace ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid lyngba u Olise. Bad dei hashwa ban kut ka jingïalehkai lyngba ka penalty ba la kynjat da u Madueke, kata ha ka minit kaba 89 ka Chelsea ka la ïoh ban thep ïa ka gol pyntam ha kane ka jingïalehkai. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai ka Chelsea ka la lah ban pynlem ïa ka Crystal Palace da 2 la ka 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Manchester City. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Manchester City ka la khur biang ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Everton da 3 la ka 1. Ïa kine ki lai gol jong ka Manchester City la ïoh ban thep nyngkong ha ka minit kaba 53 lyngba u Foden. Ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep ha ka minit kaba 64 lyngba ka penalty ba la kynjat da u Alvarez. Bad ïa ka gol kaba lai la ïoh ban thep lyngba u Silva ha ka minit kaba 86. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Mohun Bagan SC pyrshah ïa ka Kerala Blaster, kaba dei ka kynhun ïalehkai jong u Aiban. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Kerala Blaster ka la khur ïa ka nam jop shabar na la ïing hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Mohun Bagan SC da 1 la 0. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Kerala Blaster la ïoh ban thep tang ha ka minit kaba 8 lyngba u Diamantakos. Bad lyngba kane ka jingjop ka Kerala Blaster ka la kiew sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point, ha kaba ka la ïoh ban khur 26 point na ki 12 tylli ki jingïalehkai ki jong ka ha kane ka samoi.